Ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh biang sa shisien kane ka lad ïa ka ban phla ïa ka ktien jong U Blei. Bad nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngap, kiba peit, kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren na ka ktien ka jong U Blei. Ainguh ïa U Blei ba u kyrkhu ïa ngi, ba u la don ryngkat bad ka jingim jong ngi wat hapdeng shibun ki jingïaid jong ngi kaba ngi ïaid ha kane ka sla khyndew. Ha kane ka por shuwa ïa kaba ngin ïasyllok na kane ka ktien jong U Blei, ngin ïa phai sha U Blei ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me U Blei, U Kpa jong ngi ba ha bneng, U Blei jong ka bneng ka khyndew, U Blei ba dap ba don ka jaka baroh, U Blei ba sngewthuh ba tip ïa kane ka jingim jong ngi nadong shadong. Ngi ainguh, A Blei, ka jingïeit jong me kaba khraw eh, kaba pyllait ïa ngi ban long kumne kaba ngi long mynta, ko Trai ba ïeit. Trai, ha kane ka por, A Blei ba ïeit, shuwa ba ngin phla ban ïathuh ïa ka ktien jong me, ko Trai, ai ba U Mynsiem Blei jong me, ko Trai, un ïoh ban ïalam ïa kane ka por. Ïa nga bad ïa ngi lang baroh, ko Trai, ka long ka jingkyrkhu ka jong me, A Blei, lyngba kane ka ktien ka jong me. Ngi duwai, ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng Jisu, Nongpynim jong ngi. Amen. Kitab Hagai na ka lynnong banyngkong, ka dkhot ba 5, ong ka ktien Blei kumne: Namar kata te, kumne ong U Trai ki paid, to pyrkhat phi ïa la ki lynti. Namar kata te, kumne ong U Trai ki paid, to pyrkhat phi ïa la ki lynti. Ka mat jong ka jinghikai ha kane ka por: Ka lynti kaba kumno phi ïaid? Ka lynti kaba kumno phi ïaid? Haba ngi peit ïa kane ka kitab Hagai, nga kwah ban ïathuh ïa kane ka jingjia ha i bynta iba lyngkot. Kane ka jingjia ka dei hadien ba ki khun Israel ki la mih noh na ka jinglong mraw napoh Babilon. Kata ka mut, hadien ba u syiem Persia, u syiem Cyrus, u la jop ïa ka Babilon. Bad ynda u la jop ïa ki, u la shah ïa ki khun Israel ba kin leit phai pat sha la ka jong ka shnong ka jong ki. Bad u la pynkynmaw ruh ha ki ïa kaei ba U Blei u la ong ha u, kaba long ka hukum ban pynsngew ha ki ba haba ki leit sha kane ka jaka, kawei na ki mat ba khmat eh ka long ba ki dei ban tei ïa ka ïing na ka bynta ka jong U Blei. Ka mut ban tei ïa ka temple na ka bynta ka jong U Blei. Hynrei ha ka jingïaid lynti ka jong ki, ha ka jingïaid lynti ka jong ki, ong ka ktien Blei, ki la klet noh ïa kata ka hukum jong U Blei. Ki la klet noh ïa kata ka hukum jong U Blei. Ka U Blei u la ong ba ki dei ban tei ïa u ka temple. Dei na kane ka bynta U Blei u la ong ïa ki, U Blei u la pynkynmaw ïa ki, u ong, to pyrkhat kaba kumno ka lynti phi ïaid. Lane ngi lah ban ong ha kawei ka kyntien, U Blei u ong ïa ki ba ki dei ban khmih, ban peit, ban ïit ïa lade ka lynti kaba kumno ki la ïaid baroh shi katta. Lai tylli ki mat ngin ïa peit ha kane ka por, kaba ïathuh ka lynti kaba kumno kine ki briew jong U Blei ki ïaid. Kaba nyngkong, ka lynti kaba klet ïa ka hukum jong U Blei. Ka lynti kaba ki ïaid ka dei ka lynti kaba klet noh ïa ka hukum ka U Blei u la buh na ka bynta jong ki. Ha kitab Esra ka lynnong banyngkong, ka dkhot ba 23, ong ka ktien jong U Blei ba U Blei u la buh ka hukum ïa ki ba ki dei ban tei ïa ka ïing U Trai haba ki poi ha Jerusalem. Kata ka dei ka hukum kaba khmat eh ka U Blei u la phah, u la buh ïa ki. Hynrei haba ngi peit ha kane ka kitab Hagai na ka lynnong banyngkong, ngi shem bad ngi i ba kine ki briew ka jong U Blei ki khlem kohnguh ïa ka hukum jong U Blei. Ka dkhot kaba 4 bad ba 9 ka ïathuh hangne ba ka ïing jong nga, ong U Blei, ka long ka ïing jah. Ka ïing jong nga, ong U Blei, ka long ka ïing jah. Ka mut ka ïing kaba U Blei u kwah ïa ki ba kin tei ka long kaba thylli, ka long kaba ym don ei ei. Kane ka pynpaw ba kine ki briew ka jong U Blei ki la shukor ïa U Blei, ki la thok ïa U Blei, ba kim shym la kohnguh ïa ka hukum ka jong U Blei, lane ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha kitab Esra na ka lynnong ba 3, Ngi i ka ktien Blei ka ïathuh ba, oh, ki la kmen, ki la sngewnguh ïa U Blei. Bad ki la tei ïa ka duwan ban ainguh ïa U Blei ïa ka jingisynei, ka jingkyrkhu, ka jingbha jong U Blei. Hynrei ka kut noh tang ha kaba tei ïa ka nongrim jong ka temple. Ngi kynmaw, U Blei u ong ïa ki, haba phi poi ha la ka jong ka shnong jong phi, wat klet, tei ïa ka temple, tei ïa ka ïing na bynta jong nga. Hynrei kine ki briew jong U Blei ki tei man tang ïa ka duwan bad ka nongrim na ka bynta ka jong U Blei, ne ym ïa ka ïing na ka bynta ka jong U Blei. Hangne ngi i ba U Blei jong ka Baibl u dei U Blei uba khmih lynti ïa ka jingkohnguh kaba shisha, ka jingkohnguh kaba nylla na la ka jong ki briew ka jong u. Phi kynmaw u Syiem Saul, U Blei u ong, haba phi leit ban ïaleh ïa ki nong Amalek, nga kwah ïa me ba men pynduh pyndam lut baroh khoit. Hynrei u Syiem Saul, ong ka ktien Blei, u la ri pynim pynman ïa u syiem Amalek bad kumjuh ïa ki mrad kiba sngaid ba plung ban ai ka jingkñia sha U Blei. Dei namar kata ka daw, ha ka lynnong 1 Samuel, lynnong ba 15, dkhot ba 22, ha khmih ka jingkohnguh ka kham bha ban ïa ka jingkñia. Ka jingkohnguh, ko ki para, ka long kaba bha, kaba kordor eh ha khmat jong U Blei. Shuh shuh ba ngi phai na ka ktien jong U Blei ngi i, ym tang ba ki khlem kohnguh ïa U Blei, ym tang ba ki la leh pyrshah ïa ki hukum jong U Blei, hynrei ong ka ktien U Blei, ki la ai daw ruh ïa U Blei. Ki la ai daw ruh ïa U Blei. Ha ka dkhot kaba 2 bad ba 3 ong ka ktien jong U Blei, kine ki briew jong U Blei, oh, kam pat dei ka por ïa ngi ba ngin tei. Ko Trai, kam pat dei ïa ngi ka por ïa ba ngin tei ïa ka ïing na bynta jong me. Kynmaw ko ki para, ka khyllipmat ba U Blei u ong tei ïa ka temple na bynta jong nga, kata la dei ka por ka jong U Blei. Hynrei ki ong, kam pat dei ko ki para, kam pat dei ko Trai ka por ba ngin tei ïa ka ïing ka jong me. O, don shibun ha ki sngi kiba mynta kaba ngi ruh ngi ai daw kumta ïa U Blei. Trai, kam pat dei te ka por ïa ngi ban shakri ïa me. Kam pat dei ïa ngi ba ngin leh ïa ka mon jong me. Kam pat dei ïa ngi ba ngin kohnguh ïa me. Kam pat dei ïa ngi ba ngin ïaid ha ka lynti ka jong me. Ngi ai bun ki daw na ka bynta jong U Blei. Hynrei U Blei u kwah ïa kaba ngin kohnguh, ba ngim dei ban ai daw ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta ba ar, ka lynti kaba buh noh ïa lade ha shuwa jong U Blei. Kaba buh noh ïa lade ha shuwa ka jong U Blei. Ka mut ba kine ki briew ki la buh nyngkong ïa lade ban ïa U Blei. Ki la buh noh ïa la jong, ïa ki jingpyrkhat la jong, ïa ki jingmut la jong, ïa ki kam la jong ha shuwa ban ïa kaei kaei kaba dei ka jong U Blei. Ha ka dkhot ba 4 bad ba 9, haba ngi plie na kane ka lynnong ba nyngkong jong u Haggai, ngi shem hangne ba ka ktien Blei ka ong ba kine ki briew jong U Blei ki la kham ai ka por jong ki ïa ka ban tei ïa la ka jong ki ïing ki sem, ban pynbha ïa la ka jong ki ïing sah jong ki, ban pynbiang ïa kiei kiei ba dei ba ka jingim jong ki man la ka sngi. Hynrei ki la klet noh pynman ïa ka kam ka U Blei u la buh ha shuwa jong ki. Kane ka dei ka bynta kaba jia na ka bynta kine ki briew jong U Blei. Ha kine ki sngi ki mynta ruh ngi ïa mad ïa kane ka lynti, ngi ïa ïaid ïa kane ka lynti. Ha kaba bun na ka jingim jong ngi kum ki briew, ha ka jingshisha ngi ban buh ïa U Blei ha shuwa jong ka jingim jong ngi, ban buh ïa ka jingmut jong U Blei ha shuwa jong ka jingim jong ngi, ban buh ïa ka jingthmu jong U Blei ha shuwa jong ka jingim jong ngi. Hynrei kham bun na ki por jong ngi ka long ngi pyrkhat ïa lade ban ïa kaei kaba ngi lah ban leh na ka bynta kane ka jingim ka jong ngi shimet. Ha Gospel Lukas lynnong ba 10, dkhot 38 haduh 42. Hangne la ïathuh ïa ki arngut ki longkmie, ka Mary bad ka Martha. Long ba u Jisu u wan ha ka shnong jong ki. Ka Martha ha mynsiem ïohsngew ba u Jisu u don ha ka shnong jong ka, ka leit ban tan ban khot sngewbha ïa u sha ka ïing jong ka. Hynrei ynda la poi ha ka ïing ka jong sah, ha ka ïing sah jong ka, ong ka ktien jong U Blei ba ka Martha ka leit noh sha la ka jong ka kam ka la jong. Ka la pynlut ïa ki por jong ka ha la ka jong ka kam la jong. Kaba dei ba ka jingim jong ka man la ka sngi. Kane ka pynpaw, kane ka pyni ïa kane ka jingim jong ngi kaba ngi im ha kane ka por kaba mynta. Bun na ki bangeit ka jong U Blei, bun na ki khun jong U Blei, ngi la klet noh ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Ngi lah kham ai bun ka por jong ngi, kham ai bun ki sngi ki kynta jong ngi ha kaei kaei kaba dei bad kane ka jingim jong ngi. Ngi shong bun kynta ha ki mobile phone jong ngi. Ngi shong bun kynta ha ki television ka jong ngi. Hynrei khyndiat kynta ka long ba U Blei. Tang khyndiat por eh ngi ai sha U Blei. Kane ka long ba ma namar ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ha Gospel Mathaios lynnong ba 6 dkhot ba 33, ong ka ktien Blei, hynrei phin ïa wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ki hok ka jong u, te ïa kiei kiei baroh yn sa ai lam tam ha phi. Ong ka ktien jong U Blei, buh shuwa ïa U Blei ha shuwa jong ka jingim jong phi. Buh ïa shuwa ïa U Blei ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Buh shuwa U Blei ha shuwa ka jingthmu jong phi, ha kaei kaba phin leh. Bad kiei kiei baroh, ong U Blei, kin sa long ka jingkyrkhu namar ka jingim jong phi. Haba ngi phai ha kane ka ktien Blei ngi i ba kine ki briew jong U Blei ha jingshisha ki dei ban pyndep ïa ka kam jong U Blei. Hynrei ki la pyndep pynban ïa la ki jong ki kam jong ki, da kaba ki tei ki ïing la jong kiba biang na dong sha dong. Hynrei ka ïing jong U Blei pat ka long ka ïing kaba thylli. Ka bynta kaba lai kaba tieng ïa ki nongshun ban ïa U Blei. Haba ngi phai ha kane ka kitab Haggai bad kumjuh ha ka kitab Esra kaba ïathuh shaphang kane ka jingjia, ngi i ba ki briew jong U Blei ki don ïa ka jingtieng ïa kiwei pat ban ïa U Blei. Ha kitab Esra lynnong ba 4 la ïathuh ba haba ki la sdang ban tei ïa ka temple na ka bynta ka ïing ka jong U Blei, la ong ba la don ki nongshun kiba wan ban pynthut, ban pynwit, ban pyntieng, ban byrngem ïa kata ka jingtrei ka jong ki. Hynrei kine ki briew jong U Blei ki la kham shah shkor pynban ïa kita ki nongshun jong ki ban ïa kaba ki sngap ïa U Blei. Hangne ngi i ba kine ki briew jong U Blei ki la pynleit jingmut noh ïa kiei kiei kiba ker tiwer ïa ki. Ki la pynleit jingmut noh ïa kita ki nongshun jong ki ban ïa kaba ki sngap ïa kaei kaba U Blei u kwah na bynta ka jingim jong ki. Ka la jia ruh ïa ki synran jong U Jisu haba ki shong ha ka lieng ryngkat bad U Jisu. U Jisu u don ryngkat ha ka lieng ka jong ki. Ha ka jingshisha ki la pynleit jingmut ïa U Jisu ba don ryngkat bad ki. Hynrei ong ka ktien Blei ki la phai kylleng sawdong jong ki. Ki la i ïa ka jingeriong kaba jur, ki la i ïa ka jingïaid phyllung. Bad kata keiñ ka la pyntieng pynsmiej ïa ka jingim jong ki. Haba ngi phai ka ktien jong U Blei, ngi i kawei na ka nuksa kaba bha tam eh na ka ktien Blei na U Jisu. Naduh ba la wan long briew na ka pyrthei bad hapdeng ka jingïaid lynti jong u kaba u ïaid lynti na ka pyrthei, u mad shibun ki jingpynwit, shibun ki jingpynthut. La ka long na ki paidbah, la ka long na ki briew niam, lane kita ki Pharisi, ki Sadusi, ki tymmen basan. Bad kumta ter ter u mad ïa ka jingpynthut suda, ka jingpynwit suda. Hynrei U Jisu u ong, nga la wan ïa ka ban leh ïa ka mon jong U Blei, ban pyndep ïa ka kam ka jong u. Kata ka dei ka purpose jong u, ka thong jong u, kam dei ka pyrthei. Ka thong jong u ka dei U Blei, ban pyndep ïa ka kam ka jong U Blei. U Blei ruh ïa kine ki briew jong U Blei, ka thong jong u ka long, ym dei ba kin peit ïa ki nongshun jong ki, ne ban shah shkor ïa kiei ba ki ong, ne ka jingpynthut jong ki. Hynrei U Blei u kwah ïa ki ïa kaba kin kohnguh ïa U Blei, kin shah shkor ïa U Blei, ba kin pyndep ïa ka kam ka U Blei u kwah ha ka jingim jong ki. Ma ngi ruh, haba ngi leh ïa ka mon jong U Blei, lane haba ngi shakri U Blei, kynmaw ko ki para, ngi don u nongshun jong ngi, ngi don u nongpynwit jong ngi. Uta u dei u Soitan, ong ka Baibl. Bad ka jingmut Soitan ka mut u nongïaleh pyrshah, lane u nongpynwit, nongpynthut. Kata dei ka jingmut Soitan. Nyngkong Petros lynnong ba 5 dkhot 8 bad 9 ong ka ktien Blei, uta u nongïaleh pyrshah jong phi u Soitan. U nongïaleh pyrshah jong ka jingim jong nga jong phi ko ki para, ym dei mano mano, hynrei u dei u Soitan. Ong ka ktien Blei, ka jingïaleh jong ngi kam dei shuh ïa ka doh bad ka snam, ym dei para briew, ym dei shuh ïa isih para briew. Hynrei ka jingïaleh jong ngi ka long pyrshah ïa u bymman uba long u nongpynwit, u nongpynthut jong ka jingim ka jong nga jong phi. Dei namar kata ka daw ko ki para, to long barabor kaba husiar ïa ka sur ne ka jingkren ka jong u Soitan. Kynmaw barabor u Soitan um kwah ban pynbha ïa nga ïa phi. Ïoannis lynnong ba 8 dkhot 44 ong ka ktien Blei, u long u nongshynnoh briew naduh kaba nyngkong. Ka mut ka jingthmu kaba pyngat jong u ka long ban pynjot, ban pynsniew, ban pynïap noh ïa ki briew jong U Blei. Dei mynta ka daw ngi donkam ban husiar ïa ki buit senti ka jong u Soitan. Bad kynmaw, ka main agenda jong u Soitan ka long ban pynthut, pynjot, pynsniew bad pynjah burom ïa ki briew ka jong U Blei. Ha kane ka bynta ngi i na ka ktien jong U Blei lai tylli ki mat. Ka mat kaba nyngkong, ha kaba kine ki briew ki la ïaid lynti da kaba klet noh ïa ki hukum jong U Blei. Kaba ar, ki la ïaid lynti da kaba la buh noh ïa lade shuwa ban ïa U Blei. Bad kaba lai, ki ïaid lynti da ka jingtieng ïa ki nongshun ban kaba sheptieng ïa U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki ktien. Amen.